Ki shipara kiba la shah dung tari ha ki nongtuh ha ka step phyrngap 5 tarik u Jylliew 2025, ki la ïoh jingsumar ha Robert Hospital, bad u Wanlam Kupar Warjri, 29 snem ka rta, u la wan phai sha ïing, katba u Meiban Rapbor pat u dang don ha katei ka jaka sumar. U Wanlam Kupar u la shah dung tari na ka kti, katba u Meiban Rapbor pat u shah dung na ka lbong, bad kham jur ka jingmynsaw. Kine ki arngut shipara ki la mynsaw, katba ki dang beh ban bat ïa u nongtuh uba ju khot sien u Tit. U kpa kitei ki shipara, u Bah Ïoannis Lyngdoh, u la ïathuh ba u Tit u dei uba sah mynshuwa ha Mawlai Nongkwar. La ong ba kumba ha ka por 3 baje hynne ka step, la ïohsngew ïa ka jingwan ki nongtuh kiba dang pyrshang ban kyndang ban tuh na kawei ka karkhana kali. Bad kine ki shipara ryngkat kiba sah marjan ki la ïohsngew bad leit ban bat ïa ki. Uwei u nongtuh u la shah bat noh ha katei ka por, katba u Tit pat u la ïaleh ban phet, bad mar kumta ki shipara ki la kthong ïa u. Bad haba ki la ïoh bat, u Tit u la sei da ka tari bad dung ïa ki, bad phet krad na katei ka jaka. La ong ba kine ki arngut ki nongtuh ki la wan da kawei ka taxi kamai kaba don ïa u nombar ML 065732, bad ïa kane ka kali ruh la ïoh ban kurup bad aiti noh sha ki pulit. U nongtuh uba shah kem, u kyrteng u Debarlang Kharmu Solmar, ba 29 snem ka rta, ba la aiti sha ki pulit, bad ka jingtohkit mynta ka la ïaid shakhmat, kumjuh ka jingthwet ïa u Tit. Ka jingjia ka jia mynne mynstep ha ka por 3 baje, te ki ïa wan arngut da ka kali, ka local taxi. Te ha por ki wan por 3 baje, te ki wan swait bud bud ban tuh kane ka kali. Te na hadien nangta pat de, ki ïa phone noh ïa i nia jong nga iba sah hangne jrong, ki ïa phone, ki ïa wan. Te nang ïa wan peit, ngi ïa bat, nang ïoh bat. Te ngi la ïa bat hi baroh arngut, ngi la ïa kylli pyrthew, te uwei u phet noh. Ynda u la phet to uwei, te ki ïa beh kine ki khun jong nga baroh arngut. Te u ïoh dung da kata, u dung da ka tari ke. Ïa uto u khun khatduh jong nga na Lalbong. Te hadien nangta u dung sa ïa u khun uba san, u dung na kti ke. Te hadien nangta pat de te uto u briew pat de u la phet noh. Te ngi leh kumno, ngi wan, nga pat de nangta pat de te nga kit noh ïa u khun ba rit sha hospital, namar ka la jur ka bleed. Te hadien nangta ngi ïa kit noh shatei, te ngi ïa rah noh sha hospital baroh arngut. Te une uba lai, te une uba heh, te ki shu soh, na dep soh, ki la dressing ei, te ki la phah noh sha ïing. Katba ïa uba rit pat de ki dang bat, ki dang ap hospital, ki ong ba kin rah shapoh OT. Te tang kata hi kaba nga. Ka dei hangne hi poh ka kali ka ïeng hangne hi, hangne hi kali. Ha, ha, ka dei jane hi kali, kali jong ngi. Ïa uta uba lait phet te ki shu ong u Tit, u Tit, u dei uba sah mynshuwa hangne poh Mawlai Nongkwar ka Patarim. U dei u jait Kharsyntiew. Te katba ïa une uwei te la ai sha ki pulit te ki la register case, pulit ki la ïoh hi kyrteng te te. Uta uba ñiah ïa ka local taxi te u dei u ong na Nongstoiñ. Katba ïa uta uba lait phet pat de uba dung, u mynshuwa u sah hangne poh Mawlai Nongkwar ha ka block Pata. Te mynta ki ong u la sah sha Mawïong. Hato ka por mynta, mynta por 3 baje lai tam. Te i khun i nia jong i nang thie, te ka rnai ong ba don ba briew ba ïaid swait ïa kali jong i thie. Te ha kata ka por ngi leit, te ngi la leit athie, ngi ïoh ban bat arngut, ki don arngut hapoh ka local taxi. Te ngi la pyrshang ban kylli ei kito ba balei mynta mynta kumne step phi wan ïaid ïa une kali, phi wan peit ïa, phi wan mynta. Te ha kata ka por ba ki ïoh, ki phet, ki phet, uwei ngi ïoh bat, uwei u la don hangta, te uta ba phet i para jong nga bad nga ngi leit beh, ngi leit beh, te la poi hathie ha surok, u ïoh bat para nga, ha por ba bat para nga, ha kata ka por hi u sei da ka tari, te u dung i para nga na Labong. Te nga kham pat tip ha kata ka por ba u la dung namar ba dang dung mynstep, te nga bat soh nga na jacket jong u, nga tan nga ong ban ïaleit shatei shaba don lang tu uwei, shaba don lang jong i mei i pa shatei. Te ha kata ka por u ot sei nga na kti. Te u la ot sei nga na kti ha kata ka por, te ngi la ïa pyllait baroh arngut, u la phet, ngi pyrshang hi ban beh tang ba ka la jur palat ka jingmih snam, para nga ruh kjat la mih snam lut, nga ruh kti la mih snam lut. Sa bym pat don briew ha kata ka por, ïa don tang lai ngut, saw ngut. Te ïa wan phet noh, uwei te la ïoh bat, tang mynta hi, te uwei te u la lait phet. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki mar bam ba don ka shap Plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.